kamde ka kamram ka jong iriu simen kamde ka kamram jong emle banno denison syabar jong ka jela ka jongi kata ka de ki jing i ka jonga kampat ju don bat kampat juja hangno hoj ala da de da ka pisa ka jonga tingala banai henry kane ka pisa ka ba nagaliang jongi bari adalbat ai shaka mekhalia house belor kabadon spo belor kabai ai san tholak taka kane kamde ka pisa ka jongi kane ka pisa jong paiba kane ka pisa jong ka constituency ka jomu ka ba mau udon te kumno ula bani ai ya ban divide ya kata syadu syapo belor hangne hapo jong jalag jingi ngi phai shi ki PSC ki CRC ngi phai shi ki no ki department ki ba per sibun kadang duna ngi phai shi hospital mata ki doktor kimdon ki dawa ki desin kimdon ki kor ki bor kimdon balai ba ibari adalbat im no donation ha hangne hapo jong jalag jingi hang hato ki briu jong ka constituency jong ibari adalbat hato kisne hukum no haba ya kane ka pisa kane ka skim ka sorkar ka mang omba ka mang ya ka ban ai shabar henry day ban ai hapo jong ka constituency jong u lani jong ka MLA hoi kabatam pila ban ai henry ya menta ngangi skam baki jing dawa hapo jong kane ka jela ka jongi ka jingdawa ngitip ki babun ki baduk ki batoi ki basyakngan ki bamdon ying bamdon sem ki bamut ban pentekut no yala ka jingim ban simno yala ka jingim hakabaya dei bamla ban penbiang omnamla ban penbiang namta ka ying ka sem ka jingdon kam hapo jong ka family ka jongi nakaliang jong IJR story terar London ilek ya kapan ajirap naka por sa kapor sibun ki boduk ki batoy ki ba jenjar ki buut ki balanga te balai ka jingkli ki jonga ka naka por ka ba menta ka lomba hato khya hato ka khya kata ka ba pha sabar ne ka khya hapo jong ka jala ka jongi kat ba hapo jong ka jala ka jongi ki boduk ki ba syathan ki ba iyam kibam don syuk ke jengkermen kibun te balai pat ibarit adalbat im nomla banno donation ya IJR story teral London kenang bama i ila ya kaman penhe penyiar ya ka mission ka jong i te hoy ngamnom bisi ban ngamnom sneu ye ya kata ka jing ai ka jupi phila ban ai tangba phidei ban ai na kapla la jong om na ka skim ka bala om na ka skim kaba sorkar kala mang yapi ban baka ay ka skim ban ay hapo jong ka constituency ka jongpi lani pila yak ban yarap ya ki baduk ki batoy ngitip ba ki briu ki ba poy shapo belor ngitip ba ki de ki briu ki ba don ki ba em kumngi uduk usuk ngimtip hae ki don ka belor kumno galong ka belor te balai ba ibarir adalban imnom no donation imnom yarap syai JR London nomor kam ka ba ijar ikit ong kakyah do kata-kata bapli kat kene kanomba uhab ban lejai dagi spa ngut kinong fun ya u man gasni man gapor bat man lagi kliman hato kane ka jingle ka jumpi nakaliang ka jonga ngam nam skau yaham katkum ka artikel 19 bracket 1a uno briu ula ban keren halor ki ba mau udon yang ban persngau ban phala ban pedi hakmat jong ka partai katkum ka riti sensyar jong gari India uno briu ula ban keren la ide ula ban keren kumta ter te balai katne kacing duk kacing toy katne kacing imkordit jong kita ki briu ki jengi simpan ki briu ki jengi ki ba im
godet kiba mut ban penkut no ya laga jingim kiba mut ya ke ban penkut no ya laga jingim ban ship no dalade karkomban katakan jenjar karkomban katakan lanat karkomban ke syak katakan kemda der ngitip ba ka belor ngitip bagi beliau ba pois po belor ngitip bagi di baruspa oi hakapang umban se ngam nam nyoy ngam nam ong ya kata oi yole se kalong ka ba dei hak jing seo jong pi te hak jing seo ka jong ahi kalong ba ya kan ke skim ka lapan mang ban ai po jong ka jala ka jimi pidai ban patrika ma po jong ka jala ka jimi omman ai sabar kat ka government hato ka bla mo bersna ya kata ka ying ka badan sa kaban pendep kaban dang sa on kaban sa pendep na hoi lada pi ai da ka palala de injin ngala yaro yapi henry ka ne ka pisa kaba mapi pi ai ka de ka skim ka bala mang terpang hapo jong ka constituency ka jong pi hato kinong shnong jong ka constituency ka jong pi hato kisngeu kumno lada kiyo i ya kijikan jong pi kitip ki ba mapi pi no tension ha kataka hospital sport belar hoi ka jigle ka jong pi ka de ka babha ngam sepong ka de ka basniu kalong ka babha tangba hangne hapo jela ka jongi ngong ya pi shimpun ba kita gran dang don kam ka jingram te balai pimla ya ka ban yarap ya kita ka don kam ka jingram hapo jong ka ni ka jela ka jongi te nakaliam juga te da ka baburom da ka bapenop ya pi kumwe de ka nikmat hapo jong ka jela ka jongi ngap hi ban kan ya ka ne lada ngayu itang lagi kemat ru ngamla ban sya ngap ban yakan ban ong ya kane namar ngayu i ba pilale ya ka papaklah kena kalian juga tang kane kebor kudu sebut